Kani-kani All India Radio Shillong kakuboran pulia phide meri nong jiwalang. Kimar ki bukongsan jong kakubor mentak step. Kentu Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ki pa nyongsong snong kari banyak snok tilang ha kajing kon persya kajing pangklam COVID-19. Wanra Menteri Rang Ba ka Meghalaya kon ki sangma ya ka mangtingka ya ka ba an pentri kam shwa tang shi benta na ka saw benta jong usnem tri kam 8000 arpho we. Kubur ka North Eastern Council NEC ban Krishan Pisa ha ka batrepin bhai ki Surok Haribhoi District jong ka Meghalaya. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi nin ka janmiet ula ai jing kren chi ki pa nyongsong snong kari ha ka baidei ba ka jing khie jong ka jing pangklam COVID-19. Modi la pun bana ba kani kandon ka janata curfew lasni ublei ka bantri kam na du ka por nyo baji men step hado ka por khandai baji men mit. Lakhangi ki brio baro bakimbit ban mi shabar ka ying la jong ha ki te ki kinta jong ka curfew lait no tang ye ki to ki bahap shakri ha ki kam ki beran kam. Menteri Rang Bado ula kenturu ki pa nongsong snong bakin ye le kat bala ban shong khop ha ying la jong ha ki ni ki kindet tayo ki banwan. Ula ai ro ka jing singa ni ki pa ba ka ri ka biang ki marbam bat kim de ban chuthie jendet ye ki marbam mardi. Ka Sarkar India kala shemi ki la trekam badan kam ban penti kena ia ka jing penbiang ye ki mar ki bokongsan ha kari. La kerpadru ki brio bikin kier na ka jing net ki hospital la da kam de ka jing pang ka papalan. Nalor kata Menteri Rang Bado ula kerpadru ye ki try nong ai kam ai jam bakin perkhat lang ye ki nong belas ngi ha kani ka por jing don kam ha ka bawla kentu ye ki ban at bai sngi ha ki sngi baki ha ban shong ha yeng. Man la unong shong snong kari udon ye ka jingkit kli ban ye khun persya ye kani ka thma jong ka klam COVID-19 da ka babot perkheng ye ki kendon baka sarkar kalapan i. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District kum shibenta bante lakam ya ka jingsa phlang jong khnyang jingpang corona kala penni e ka hukum ba baro ki yo ki hat ki kali kamai kin khanglut naru shibet ha ka por shiteng senya hadu ka met shiteng senya jong ka arphoi trik ulber la khangru e ka jinge lumbrio ka ba parat sangut ha kanu ka jaka shabar yeng brio. Direktur ketenat perthai khubor ka Sarkar Meghalaya upentip bala khanglut dia baro ki jaka Shanghai perthai ki badan ha Meghalaya hadu ka life witri urber badla lu ban penjalan por hadu ka khat santri uyayong. Namar kata la kerpat ya baro ki nong Shanghai perthai ki badan ka jingthmu ban wan sa Meghalaya bakin penkala no ikitarek ladaki mut ban wan ha ki te ki sngi belakhang. Chief Secretary jong Meghalaya MS Rao ulai thu ha ka All India Radio baka jingkhang ki jaka let kai pengat baro kalong ka weni ki lat bante la kami ka jing sapryang jong khnyang jingpang corona. Katai ka hukum jong ka sarkar ka sedang trekam na du min ka sngi hadu ba anda pen benada ko moipan. Hakui pa kaliang labu ya ka control room ha office trekam DC South West Garo Hills District ban bot dien ya ka longkaman jong ka kot ka khia banyada na ka khlam jingpang. Ki bor bahalor ken sakhot ya saungut ki nong elam ki bakentop ya orang ba snong secretary ba dekhot ka VEC ki nong tre aganwadi ba asha ban khmi ya don ki briu ki badang wan na shabar snong na lor kata kan nanu ka jingwa jingtip na ki nong elam nyam ya don ki briu ki bawan pilgrim shabar ri ne shabar jila an saburu ya ki mobile screening camps ne ki jaka ki bakarpang hagaro doba ban bishar ka kot ka khia jong to ki briu ki bawan na shabar jila. La kerpat dia baro ki nong snong bakin pentip syaka sarkar la ki yo jingtip badan ki bawan nabar kini ki number ha ka baki brio ki la ban phone henriu not khandai we lai not pra an henriu not khandai we nyo pra henriu not khandai ar sau lai san ar but nyo not pra san iwe not lai pra. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District kala batha ya barok ki try yeng basa ki bah kanu rukom bakin ai ki jingtip babnya ya ki brio ki balawan sa hakini ki khat sau sngi baladem kam tami ki to ki bawan na kiri ne ki jela ki bala shak ta joda ka jingpang COVID-19 kila ban pha jingtip da ka email hakini ki address bat ki to ki yeng basa ki bah apo jong kalai mukra police station kin pha jingtip sha mark chalam @gmail.com Halaban Police Station Mabel Kenta gmail.com Sadar Police Station Aisak Marak gmail.com Lomding Jiri Police Station Balakantio Rani gmail.com Renja Police Station BDO Maupat gmail.com Madan Riting Police Station Roni Waalang gmail.com Badham Maulai Police Station Peter Tremi
khasi@gmail.com. Ye ki jinon kam barok ki bede ba kini ki jingdawa la banyo na ka website eastkhasihills.gov.in. Katunat jung ka sarkar India ka bapai ka puli puthi ka labatha ya ka UGC AICTE NTA NIOS CBSE NCTE ba dia barok ki kunhon nong penyait school bakin pensange no shwaya barok ki examen hadu ka live huitri ulber arhajar arpho kum kala banyada na jing sapriang jong novel coronavirus dan COVID-19. Kani kalongan penti kenai ke jingeda badan kam na kapentaki kena puli ki kimi ki pa barkum juru ikino hikai. Ye ki eksamen baro an sapen pet tarik biang hadien ka live huitri ulber. La kerpa lu ya baro kino punya school bat college ban ampendu e ka jingejan baki samla puli bar kilaban ai jing kershani ki ling baki kor ki bor ki bayo na ka jing start ka juk menta. Kani ka khubor ka banshpi na ka All India Radio Shillong. Menteri Lamba ka Meghalaya ubabat do ika pelapisa tingkau konrat ke sangmau lawan ra ika mangtingka ka bashi hajar san spa life arklur ka belong kumba life point san persen na ka GSDP ya ka baan pentrikam hashim taju usnem arhajar arpho we. Menteri Lamba uong ba na kidaw ki bamlaban kyar laban ra ika mangtingka ka bapura ha ka yeng. Kajing pentrikam ya ketika mangtingka kan long tang shibenta na ka saubenta habaro kita na trikam jang ka sarkar. Ka North Eastern Council NEC kala kubur ban kershan pisa ban penbhai ka surok hakandai mer ka badai ka lentina Assam sya umsen lingba ka surok kiling pilang katta bat ka surok mukro umspar ka penyeso ya ka surok jeri kinjedeng hapadeng ka Assam bat Meghalaya. Haba juba ba ka jingkli bala bu akhmat da ka MLA jong ka ampati ka Miani di Shira menteri rang ba ka Meghalaya kon ki sang mauong ba ka North Eastern Council kala kubur ban kershan pisa ban tei penbhai ki ki surok kasurok na khandai mer Assam sya umsen ka jrong kumba arp khandai point pra nyau ar kilometer baga jingpunat kan long pra pusau point not iwe klur tingka karbai ka surok mukro ka ban penyeso bat ka jiri kinjeneng ka jrong kumba khatsan point san iwe nyau kilometer ban penut san pra point not iwe klur tingka menteri rang ba ulai thoru baya ka jingtre ansa sedang no shen. Ka News Services Division jong ka All India Radio kan malam shpi menta kasi ka live phone in program Corona Jagrukta. Hakate ka program kan sadan ka jinge kran hapading ki start champhangi bukan thobe Dr. Dwarka Pandey Chief Medical Director Barim ka Indian Railways baru Dr. Narendra Saini Secretary General Barim jong ka Indian Medical Association. Kipai ba nong ngap radio kilaban bu jingkli da ka ba phone hau number iwe pra not iwe san hnyo nrio hnyo barkum juru hau number not iwe ar lai iwe sao ngan ong biang i telephone number iwe pra not iwe san hnyo nrio hnyo but not iwe ar lai iwe sao laro wan pa ikijingili ha Twitter a news alert #ASKAIR bat ketika program kan wan shiphi ni do kapor khandai steng shibet janmit na FM Gold channel an sa penrungru ya ka jo ka program ha ka website newsonair.com bat ha YouTube channel News on Air official. Director General juga Indian Council of Medical Research Dr. Balram Bhargava nin ka singi ulo ong ba amishmi ajing tip bandan ka jing sapriang jung khanyang jing pang corona ha ka imlang salang ha ka benta ka balai ha ka lengkari ha ba ikran ka All India Radio Dr. Bhargava ong ba ye ki test baro balale la shem ba kamshim na dan ka dak ban pau ba ka jing pang ka kenrei ha ka imlang salang menta ki dan pan klan shishu ka trei ka kata ban wat ki jing shisha baro unong ay khobor jingi ong ba ka ICMR kala pha test hadu khat ar hajar saus pa ar phun reungut ki breu ba tang shis pa an reu pu prangut naki la shem ba kila kem ya ujing pang katugni ko khobor kala kut ba kala wan shpi na All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaji ngini sob ga daily station na